Ka sngi kyrpang ïa ki nongsaiñdur jong ka lawei, jinglen lade jong ki ban klet ngim dei. Nga dei i Kong Safiros Shangpliang, nga dei i nonghikai ba la shongthait na ka Phutmuri Presbyterian Primary School. Nga la shongthait naduh nga hikai ne ha ka snem 1976 nga sdang. Nga shongthait ha ka snem 2009. Te ym pat da don eh ta ki khynnah ban ong kiba dakait lane kiba runar ne kiba tam sdeng, pat da don eh ha ka por jong ngi. Ki long sida ki khynnah, da ki long runar khynnah kumto ki long runar sida kein. Ym ïadei shuh kum kane ka juk ba mynta. Te nga naduh ba nga sdang ka kam hikai hi, nga khlem pyrshang shuh ban wad kam sorkar shane shatai. Hooid, shisien arsien nga la pyrshang hi ban wad kam sorkar, tang ba ka mynsiem pat ka noh sha ka kam hikai te. Ha ka por nga hikai nyngkong ma nga te nga nang ïoh tulop 60 tyngka. Nang dei tulop balang mission te mo. Te suki suki kumto te ngi la ïoh da ka grant in aid na ka sorkar, ngi la long school grant in aid kein. Te wat ngi la long kumta ruh, ngi la ïoh tulop sorkar, ngim ju ïoh thikna ka tulop. Teng teng hadien 3 bnai, teng teng hadien 4 bnai ngi dang ïoh tulop. Te bunsien ngi la leit ïakren namar ngi don na ka seng nonghikai. Ngi sa leit ïakren ïa kine ki heh ki haiñ kiba kum u Chief Minister ngi la leit, ïa ki Education Minister ngi leit ban ïakren ïa kata ka jingïaduh tulop jong ngi. Te ngi ïakren bad kito teng teng ki ong kumno kumta ka lah ban long ban duh tulop kumta, ngi ong ngim tip kein, ngi lei lei ngi shu ap beit ta ka jingpynïaid jong sorkar mo. Te ngi sa ïakren naduh por ba long Chief Minister Bah D.D. Lapang ruh ngi la leit. I ong kam dei ban duh kumta. Phi dei ban ïoh man ka bnai phi dei ban ïoh. Ngi ong ngi dawa ïa kata kein, ngi ong lada ïoh ha kano kano ka tarik da tang ba ka dei ban long regular man u bnai kein. Te ka jingkohnguh ka jingkular te ki biang kein na ki heh ki haiñ, hynrei ynda la ïaid ki jingtreikam pat na kine ki level kiba rit pat ka long kumjuh shi kumjuh. Ngi ïakhih ha kito ki por mynshuwa ngi ïakhih ma ha ka seng ki nonghikai jong ngi. Teng teng la duh ka tulop, teng teng ki arrear kiba ngi la dei ban ïoh ruh ym ïoh, da ki katno katno snem la shu sah pending kumto. Ngi ïakhih man ka por, teng teng ngi ïa shah thngan ruh. Te hadien suki suki kumto ka la nang sdang beit. Bad hato ka por jong nga ki skul ki bun kiba ka dang pynïaid ki primary school, ka pynïaid ka District Council. Te bun ba ki ïaduh tulop, hato ka por nga naba sdang ngam pat ïoh tulop District Council, nga nang ïoh tulop balang. Te hynrei nga ïa synrop lang bad kito ki para nonghikai. Ngi ïa leit lang ba don ki jingïakhih, ki jingïakhang tui ki skul, ngi ïa leit lang. Te hadien ka sorkar ka shim jingkitkhlieh noh 6 6 bnai. Kam pat shim pura, ka shim shuwa 6 6 bnai. Te ka nang pynïaid noh ka sorkar, ka shim ka sorkar. Da hadien ki ong ba ngi dei ban leit phai biang sha District Council, ngi ïakhih biang na ka seng APSTA, ngi ong ba ngim treh ban leit phai sha District Council, namar bun ki nonghikai haduh ba ki da khlad ruh, ki tulop ba ki sah, ki arrear jong ki 9 bnai ruh ki don, ki 5 bnai ruh, haduh da ki khlad ruh kim shym ïoh shuh ïa ki tulop na District Council. Kumta ngim shym treh shuh ban leit phai sha District Council, ngi ïakhih man ka por. Bad suki suki ka sorkar ka la pdiang noh ïa ngi, ïa ki skul District Council, khamtam ïa ki, ym dei ïa ngi ki non government, ki la long noh ki government school. Kum kane ha Mawroh kawei ka don government school. Mynshuwa ka pynïaid bad ka District Council, mynta ki la long government baroh khoit. Ki skul sha nongkyndong ruh bun ki la long government. Hynrei ngi ki skul mission ngi long tang ki don bun rukom ngi ïoh ki tulop. Don kiba ïoh ki ad hoc, don ngi ïoh ki grant in aid. Ka skul jong ngi ngi ïoh grant in aid skul. Te kumta hi ka tulop ka long, bun bym ju ïoh tulop. Teng teng ngi sa ïakren para nonghikai. Ngi ong bun ngi ki nonghikai primary, bun ngi hap bamram na ki dukan shnong, dukan thaw mo, namar uwei u bnai ruh ym ïoh tulop, uwei u bnai ym ïoh tulop, uwei u bnai ym ïoh tulop. Teng teng wat ki nongdie dukan ruh kim shaniah shuh ïa ngi ki nonghikai primary, namar la long bathok ïa ki nongdie dukan mo. Uwei u bnai ruh ym ïoh, uwei u bnai ruh ym ïoh. Te hynrei ki don pat kiba ïa sngewsynei, ki ïa tip ïa ka rukom pynïaid jong ka sorkar ïa ki nonghikai ba ngi shah jynjar hi man ka por, ki ïa kyrshan hi ïa ka bam ka dih jong ngi kein. Te dei teng teng ha ïing ngi sngewthuh, ngi ki kynthei lei ba ngi shet ngi tiew mo, ki jingduna kiba bun kein haba ka tulop kam wan thikna mo. Teng teng la mih ka jingïabun ktien ruh bad ki kpa ki khun, teng teng ba ki jingduna ha ïing kiba bun, ki khun ki nang ïaleit skul. Te hynrei ynda la poi ha skul pat, ryngkat bad ki khynnah, ym ju kynmaw ruh ïa kata ka duh tulop. Ym ju kynmaw ruh ïa kata ka jingeh ha ïing ban shet aïu ban bam aïu. Kynmaw beit ïa ki khynnah hi, namar ka kam jong ngi ka long ba ngin shakri ïa kito ki khynnah kiba rit, ban ai ka jingstad tip briew tip Blei ïa ki. Ym dei tang ka jingstad pyrthei, jingtip Blei ruh. Namar khamtam ngin ïa ka school mission mo. Te la poi hapoh klas lei ym ju kynmaw ei ei shuh, ym ju kynmaw te ka jingeh ha ïing ha sem. Kynmaw beit ïa ki khynnah. Nga lei lei ha ki snem ba mynshuwa lei ngan da ïoh biang khlieh mynta nga la set ryndang ruh ngam ju pep skul. Nga ong da pep ma nga kito ki khynnah 20 30 ha kawei ka klas. Ki la duh bun em, sa kawei ka section ki la nang duh bun. Hooid teng teng ngi phah ki substitute tang ba ka ïapher em. Substitute bad ngi ki nonghikai regular hi. Te hynrei ha ka pang shitom teng la biang ngi hap phah hi. Tang ba katba lah hi ngam ju pep skul. Da tlot kano kano ka don kawei ka snem lei nga la ïoh kane ka suh jyndong. Nga la sngewthuh hi ba nga shu shitom hi, nga leit skul beit hi. Da la wan na skul, leit sha u doktor. Doktor u ong em, hap admit noh ïa phi hospital. Te nga hap kohnguh pat ïa ka jingsumar, to nga la sumar katto katne taïew nga la khlaiñ. Te hynrei ban pep skul ka long, nga sngew ka long ka jingduh, ym dei ri ta ïa khamtam ïa ki khynnah. Kumta ngim kynmaw ruh ïa kata ka tulop, ngim kynmaw ïa kata ka jingeh, namar balei ba ngi ïeit ïa ki nonghikai, ïa ki khynnah skul. Te kumba phi ong mynne ba mynta ngim donkam shuh ïa u dieng sympat, hooid. Ha ka por jong ngi te u dieng sympat ngi ïa buh man ka klas hi namar ki khynnah primary te mo. Tang ba kam da dei eh ba ngin buh dieng sympat ban sympat ïa ki. Hynrei ngi teng teng ngi buh da u sih nakar uba katto. Ngi buh beit jrong miej, da ki ïa hala khynnah kumto ym sngewthuh sngewthaw shuh. Shu tied ïa ka miej, dum dam ki khynnah ki la ïa kyndit ki la ïa sngap jar. Ym dei eh ba ong ba ngin sympat ïa ki khynnah kein. Te ha ka jinghikai jong nga katto snem, la long 30 snem, 33 snem kumto. Te nga sngew, ha nga marwei hi nga sngew ka kam hikai ka long kaba sngewtynnat katta katta. Namar ngi ïa im bad ki jingthaw kiba im mo. Ym dei kam office bad ki kot bad ki ben kiba ym don jingim. Ngi rnang ki khynnah ngi ïoh jinghikai na ka jinglong jingim jong ki, ngi ïoh jinghikai na ki ruh. Te ki ruh ki ïoh jinghikai na ngi. Te bunsien bad ki khynnah kiba rit te bun ngi shem jingeh namar hangne ha Mawlai jong ngi ha kito ki snem mynshuwa lei ki kmie ki kpa bun kiba duk ki phah skul kumto rynjang rynjang mar, namar ngi long skul hynriew shiteng jong ba jeng la long. Teng teng mat mar ïa khie ba thiah ruh ki la phah la ka phah ki khun khlem tip kata ka sat ta ka khmat ki er mat ki don ki longïing kum kita. Mynta te ym don shuh kum kita. Te hynrei nga kin poi kito khynnah ha skul. Nga khot ïa ki nga ong khie leit sha te kor um shabar ka don leit pathmat. Leit pathmat leit kynruh ktien sa wan sha klas. Te ki ïa kohnguh hi khynnah. Ki ïa tieng ruh katta hi. Ki ïa kohnguh ruh katta. Te ka long kaba eh shai ïa kiba rit. Mo ha ïing ngin don khun san ngut la shu kulmar khlieh. Hangto da ki phew da ki shispah ki khynnah. Te hynrei ha nga hi nga sngew ba ka kam hikai ka long sngewtynnat ha ka jingim jong nga kein. Te ban ha ki por ban khynnah ma ngi lei ngin da leit skul. Ïa ki nonghikai te ngin ïa kynduh ruh ngi tieng ngi lehraiñ. Ngi burom ïa ki. Namar balei ïa ki nonghikai primary lei khamtam mynshuwa ki sha nongkyndong lei lei ki da kham burom ïa ki nonghikai. Katba don ki kam ki ai sha ki nonghikai. Hynrei nga da peit ïa kane ka juk mynta. Ki nonghikai bun kiba la pass kyrdan kiba heh ba heh tang ba ha ka imlang sahlang ngam da sngew ba kin da burom eh ïa ki nonghikai te kum ha ki por hyndai kein. Hyndai te la ong nonghikai te ki da shynrang ki khynnah. Nga haduh mynta ngan ïa kynduh ki khynnah kiba ngam ithuh shuh ki la rangbah ki la ïoh khun ïoh kti. Ki dang ïa burom hi, ki dang ïa shynrang ïa nga. Nang ha ngam ni ka shu U Blei ruh, ngi don jingïaseng ïing kata ka dong pata shatai. Te dang la rung, ta uwei u khun shynrang u la ïeng lypa nangtu na baranda, u ong wai i miss i poi hangne, nga ong hooid, kein ngam ithuh, ngam tip kyrteng shuh, ïa ki dur khmat nga nang ithuh hi. La ithuh kyrteng te nga la kynmaw. Te ki dang ïa burom hi. Kat kiba nga ïa kynduh kumto. Te nga, ha nga hi nga sngew ka kam hikai ka long ka kam kaba kordor bha kein. Ma ngi ïoh te ban ïa phylliew jingmut bad ki khynnah, teng teng ngi la kylli ki longïing jong ki, ki long kumno, i mei i pa ki long kumno. Teng teng, tip ka don kawei ka snem lei dang don iwei iba kham senior ïa nga. Ki don ki khynnah ki wan skul hangtai. ki ïa paso bad khynnah te ki ong ba kine ki khynnah bun kim ju ïoh jia. Te ngi ïa khot shapoh office ïa to hynmen. Ki don ar ngut lai ngut. Ngi ong sha phim ju kham ïoh jia, ong hooid. Ngi i mei jong phi sha e. I mei i sah sha te sha Upper Shillong, ki lain sha te sha nong, ngam tip nong la klet. Kita u ïa shong ha Phutmawri, u ïa sah hi tang shipara. Te ngi phi ïoh jia ne ei, phi ïoh khaw ne ei. Da i wan wan i mei, i wan ai khaw ngi ïoh jia, da im wan ngi ïa shah thngan. Nga ba ita i nonghikai la aso ban ïa jaw mat. Ki long ki khun ki ksiew la jong te mo. Ta ïa leit phah thied jia na dukan kein. Ïa kita baroh shipara, phah thied jia na dukan, ngi phah wan ïalam hapoh office, phah bam shuwa. Shuwa ba kin leit sha ïing, bam shuwa tu ka jia. Te nga sngew ka kam hikai sha te ka long kaba da kordor katta katta. U don uwei u khynnah lei lei uba kham runar bha. U shoh lut ïa ki khynnah hapoh klas bro, ynda spat re, ynda phah sei ka kti um ju treh sei re. U leh kumto kumto u tieng ar tat. Ta man ka sngi u shah sympat ïa ki nonghikai. Da dei ma nga ngan kiwei kiwei nonghikai katkum ki subject ba ïaleit. Da u la heh u la rangbah pat. Nga ïakynduh ïa u ha Guwahati. Wai miss phi wan ne ïa u shane, u ong wan shim dawai ïa ki pa. U la ñiah MTC bus. U ong wa ka bus nga ka la dap. Sa ban mih noh. Ale ale ngan ïalam hatai. Ai pisa ngan pynphah book ticket. U leit rung na tu na poh, u ong ai nyngkong shuwa ïa ine i kong. U sa leit noh te haduh katto nga ïa ki khynnah. Wat na ki la rangbah re ki dang burom te ïa ngi ki nonghikai. Te ngan dei tuh khana ïa phi, nga ong ki khynnah ki tieng ruh ïa nga hapoh klas. Namar hooid teng teng sympat teng teng sneng ke. Ki khun la jong ma. Nane por kut snem kumto ki khynnah ha ka sngi sam result ki shah ïa ai. Ki em ïa ngi da ki card Christmas ki ei. Da lei ïa peit para nonghikai ki jong nga shibun ba nga ïoh. Da wah ha ïing re dap da ki card Christmas ba ki khynnah. Katu ka pynpaw ba ki khynnah ki ïeit ke. Te nga sngew ka kam hikai sha ka long kaba kordor katta katta, sngewtynnat hi bad ki khynnah ban ïa dei kam, hooid ki khynnah kiba runar don hi, ym lah biang shano mo. Wat da ha ïing san ngut ki khun la ka jinglong jinglong kat khynnah wat da ki spah ngut. Te hynrei katta ngi ïa shah hi. La ngi ïa kynduh jingeh kan honor ngi ïa shah. Te ngam tip ïa kine ki nonghikai ba mynta kin long ne em kumto ngam tharai. Te nga don teng teng ïa ki don ki nonghikai kiba kham junior. Ba ki leh sting ïa ka kam ba kin wan sha skul. Tang slem tulop khyndiat ruh, khyndiat sngi ruh ki la ïa leh ban shim shuti noh. Te nga ong nga phi wan hikai hangne tang nam tak tulop. Nga ong nga tang wan hikai hangne. Hooid ngi kwah ïa ka tulop mo, mano bym kwah ba ngi la trei tang ba ngi wan na ka bynta jong kine ki mynsiem kiba kordor mo, kiba pli kiba kmie ki kpa ki phah sha ngi ba ngin ai ka jinghikai ba kin ïoh ka jingnang jingstad. Te hynrei ngi ki nonghikai pat tang ba slem tulop ngin leh sting noh ïa kam hikai te kam shu dei, kam shu shong hok kein ba leh kumta. Te nga ju sneng ki nonghikai junior ruh. Don shisien lei nga la khang noh ïa ka gate jong ka skul. Jan ka nongut shuh ki nonghikai ki khynnah, phi la tip ki hala beit shu la rung hapoh kamra klas mo. Ngam lah shuh pynsngap tang ïano. Nga khang noh ïa ka gate. Nga khang noh ïa ka gate te ki ita iwei te iba regular tang ba i jar khat i slem ha ka sngi, tang ka sngi i shah khang lang shabar. Da shah khang lang te ki leit ïa report ïa nga ha u chairman jong ka managing committee. Te u chairman ruh um ïarap ïa ki. U ong i leh ïa kaba dei ki namar ba phim ïa long punctual, phi hap pyrkhat ki khynnah rung sha kamra klas ym don nonghikai te la long ka ïew kein. Te kumta ka nga pyrkhing teng teng ïa ki nonghikai ruh, hynrei ym dei ba nga pyrkhing than kein. Namar ki la mlien barabor shi barabor ban poi slem, ngam shu lah control shuh ïa khynnah, nga khang ïa ka gate, nga ong nga mynshuwa ngi ong ngi khang khynnah skul lada ki wan slem ki la duh, mynta ngan khang ïa ki nonghikai ba kin thngan mo. Te suki suki tu ki la kham ïa beit pat kein. Te kata ka long ka jinghikai jong nga kein bad ka jingim ka jong nga na ka bynta ki khynnah. Nga sngew ka kam hikai nga sngew nga shakri ïa ki met bad mynsiem. Namar balei ba nga la shimti naduh ba sdang, naduh i tulop ba dang rit haduh nga da ïoh ka tulop sorkar. Ngam ju man thait ïa kata ka jingshakri ïa ki khynnah. Hadien lei lei ha por ba nga la dei ban shong thait noh. Te ka la kut kein ka tulop jong nga na shatei la hap ban tup shapoh office DI. Te hynrei nga shong thait ha u August na kumta hi. Te nga kyrpad ïa ka managing committee nga ong lada ka long ba lah shah ïa nga hikai da kut snem. Namar nga pyrkhat tang ar bnai lai bnai la kut snem, kin thung nonghikai thymmai wan hikai ïa kaei. Te nga ong shah ïa nga ba ngan hikai haduh na kut snem. Namar nga pyrkhat ïa kine ki khynnah kiba plie, wan nonghikai thymmai ka la pher mo ka jinghikai. Te ki ïa shah hi ki ïa extend ïa nga tang ba ki ai noh ïa nga ki ar bnai lai bnai da ka tulop mission pat kein. Te kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong nga. Hooid kane ka Teachers Day mo ong, sngi burom ïa ki nonghikai baroh kawei ka ri jong ngi. Te hynrei ha kitu ki snem ki don teng teng ki snem kiba, ha ki snem kiba mynshuwa ngi ruh ngi ïa shim bynta lang bad ka sorkar mo ba ka buh ïa kane ka 5 tarik September. Te ngi ju leit shim ki ka shait phah die ki lama em, ki lama barit barit kumtu ngi leit shim na poh office DI ngi ïa rap pyndie ïa kitu ki lama. Ïa phah ha ki khynnah ngi die ma ki nonghikai ruh te ka pisa ngi leit poi shatei sha office DI. Hadien ba ngi shah shitom eh ki nonghikai kumtu bun bym ju ïoh tulop. Kim ïa leit shim shuh kito ki lama. Te bad ban leh burom nonghikai ha tu ka sngi ngi kim ju ïa shim bynta shuh ruh kane ka seng nonghikai primary jong ngi kein namar ba kam ïahap kata ka jingkular ka sorkar bad kata ka jingleh ïa ngi ki nonghikai. Ngin ong burom ïa ngi kumno kein khlem tulop. Ka ktien te ki ong ban burom ne ka kam pat khlem burom thngan ka kpoh kumno ngin ïa leh kmen lang hangto mo. Te ngim ju shim bynta shuh ruh kine ki snem hadien. Hooid ki don ki nonghikai kiba leit ruh kiba ïoh ki award ki ei ki ei. Te dei nga kyntu ïa ki nonghikai ba kine kiba mynta ruh kiba ïoh tulop sorkar ne kiba ïoh tulop balang ne tulop mission ruh ki dei ban ïa shim jingkitkhlieh lang kein ïa kane ka sngi burom ki nonghikai. Namar hooid ki khynnah ki dei ban burom ïa ngi, hynrei kane ka sngi burom nonghikai nga sngewbha ki kmie ki kpa ruh ki burom hi ïa ki nonghikai. Dei tang ki khynnah te nga sngewbha ka dei kaba donkam hi ban ïa shim bynta lang. Te hynrei nga kyntu ïa ki nonghikai baroh la ki dei ki nonghikai private ne ki nonghikai sorkar ruh ba kin ïa shim bynta kein ha kane ka Teachers Day. Namar ka dei ka sngi burom ïa ngi ki nonghikai hi. Te ngi lada ma ngi ngim burom ïa lade, mano ban burom ïa ngi, ngi hap ïa burom em ïa kata ka sngi kyrpang jong ngi, lada ka long kumno kumno ruh. Ngi kyrmen ba ka sorkar nangne shakhmat kan sdang peit kein ïa kino ki bynta kiba ka dei ban pynïaid na ka bynta ki primary ba kan long ka jingsuk ka jingbha ïa ki nonghikai bad khamtam ruh na ka bynta ki khynnah. You saw potential where we saw doubt and fear. Shaped our scattered thoughts into something clear. With patient hands, you molded hearts and minds. Left no aspirer, no lost soul behind. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams, you're the breath of our excellence, turns it to creed. Thank you, teacher, for all you've given us. Through every lesson, every guiding word, you made our wildest aspirations heard. Navigator of the paths we've never known, firmed up dreams in the soil they're sown. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams, you're the breath of our excellence, turns it to creed. Thank you, teacher, for all you've given us. The touch of alchemy in everything we do flows from the foundation. could stake a claim. Thank you for being the flame that lights our way, the voice that lifts us higher every day. Molder of our destiny, navigator of our dreams. You're the breath of our excellence, turns it to cream. Thank you, teacher, for all you've given us. Thank you, thank you, teacher. Thank you, thank you, thank you, teacher. Ka sngi kyrpang ïa ki nongshaiñ dur jong ka lawei, jinglen lade jong ki ban klet ngim dei.